ngai khublei phi baro lang ba snap ik tien ka choblei ha ka sngi ngai khublei phi ha ka kerteng ka jong chi stress kalong ko por ka comment sa isin pan ha ka sngi ha ba mayo ban teng biang ban shakri ka tin ka choblei ha pdeng jong phi lang ban ka program ngai khublei phi baro ka snap khublei shibon ka por jong snap ka chong phi ye ka tin ka choblei ha ka sngi ga don ye ka kular ka choblei ka banga kwa ban puri ha khamat chong phi na ka kitab sam kaba riu pho ka khot kaba khat ar u blei ha ka liang ka jongi nin sa job un job ye kinang shun jongi kan long kum taru u blei ha ka liang ka jong phi hero phin sa job but un job lot ye kinang shun ka jong phi utrai un yu right lot ye kinang shun ye ki jing e ka jong phi kiba yeng ha khmat jong phi se ka bakum ka de ka por pi yeng hakmat jo ka jing e kadon ka jing e ka Khraw hakmat jong phi kumbo David ni pe ka nuksa laudi ubaret e ubayeng hakmat jo Goliath kum nong shun ubarat ba Henry namar bo Blei udon hakal liang ka jong David u job ya Goliath la ai ka jing job hu David persha ya unong shun namar bo Blei ula ya hashwa jong David kum nong job but u ai ru ka jing job Yo David but ni David laudi uberet en ban namar bo job yo Goliath uklalong uba Khraw hagisngi ba syakmat ju kumus em nau nong up lang bran uklalong us em nau ta uberet syau ta uba Khraw namar utrai udan hakal liang ka ju David baru ai ka jing job baru job ro ikanang shun ba phiru hakbakum gani ka pore se pidon hakmat jo ka jing ka Khraw let's say kidon ka jing kiba yenga khmat jong phi kiba pisngo kumba phimdon bor balyale tamatip in ka way namar ba ublei udon ha kalyang ka jong phi phim sa job itu ka jing don up deng jong phi pidon ki project kiba pihaban pendep kita ki project ka jong phi ki dei shisha kiba henry utrai udon ka kalyang ka jong phi phim sa job kita namar utrai un job ikinang shun ka jong phi don up deng jong phi pidon hapdeng ka case ka ba shisha ban job pisngo ba ka case kalong ka ba palat hakot hakaba pi haban yale Henry tipini ka way na maru pi shanya yo ublei udon bat kalyang ka jong phi un ai phi ka jing job bat udia le ikinang shun ka jong phi un yu roi ikita ka ba shun ye phi ye ka jing ka jong phi don up deng jong phi pidon hagakam ka ba phim sung thau phi sham jing bat trai phi sngo kulmar jingbat phi sngo kumba phim langshu ban shimrai phi sngo kumba kataka kam kala khia plat kala plat akhamat chong phi sngo ba phi red plat phim sngo don bor phim sngo don jingla Henry utrai unai phi ka jing job utrai un pen pau yu phi ka jing start ka jong utrai unya shem ni ka jing kan ka jong phi utrai udan ka liang ka jong phi phin sa job dia ka tu ka jing phin sa job namar utrai udan ka liang ka jong phi nagadaw mo phi nang shanya utrai nang IT shu ka jing jong phi utrai mo utrai ka Bible ko ang ba un yu rot ye ka jing ka jong phi baro ban ai happy ye ka jing job ka jong utrai la ya shwa jong phi kum unong job but namar bo udan ka liang ka jong phi phiro phin sa job ka jing ale ka jing jinjar ki ba phi shem la phi sko menta phi yeng ka chaka ka ba phi don ka chaka ka ba kim phi don ka chaka ka ba phi smo tho ka don ka jing ki don ki jing ki ba Khraw ki ba apa khamat jong phi ta ba tip ne ka way bo trai don ba phi phin sa job phin salong ha khamat jong uplay ka wi ka sngi phin salong uriu Khraw ka riu Khraw phin salong kumunong job ha ka wi ka sngi la phi long baret ka baret pitlat phim don bor phim don jingla lese phim don jing start phi sngo de ba phim long Henry ki kti ke jong blei phim long nang ni shakman ko mo blei ra u David na unong up lang brat u bom long tang u khna Henry try don ka liang ke jong u continue David hadu ka kedan bo kalalong usien unong sensar ha Israel baru blei u ai ka jing job yu David persha unong shun jong long kum taru ublai yang ayu phiru un kentiu un ra un penon burom un pen thmai un pen khia un ra un le kamba ka jing im ka jong phi
gadawat om shep tieng nagaliang gajong pi nang bu bet ele nang shania hau nang IT shu ka em gajong pi hau wanam khuslai wanam atatin utrahi lo nagaliang gajong pi yale ka thama gajong pi yale ka nong shun gajong pi un ai jing job ya pi ba pin job it ka jing in jar ki ba pi shem manta un ai pi ka jing job ba pin job ya ka kam ba pin job ya ka ek ba pi tray un pen poi pi sakra ka kerdan kum unong job kum ganong job namar utrai lo nagaliang gajong pi pin sa job train kur khui pi lang ba ka ktien ka job lai haring ka sngi long shlur trai lo nagaliang gajong pi ya chakmat le ek ka badai khmat job lai ha ka jaka ka ba pi don brain kur khui pi ne ka por ngan trai nan ta jong pi wana khmat chome ko pa lang ba Jesus Christ nga ai ngo eme ko trai ba me don ha ka liang ka chongi ha ba me don ha ka liang ka chongi ni skong tho bangin sa job ya ka ching ya ka ching ele ya ka nong shun ya ka jing jar ya ka jing pang ya ka du ka ba ni skong ko mangi palat ban le henry men ai jing job yangi ha ba me don ha ka liang ka chongi but me ong men yu right lut ya ka jing ya ka nong shun baro men sa yu right but men ya ka jing job yangi adwai na taki khon ke chome ni ka sngi om to men ang pen pau hi ka jing start ka chome ba ka jing start ka chome kin yale ya ka exams ka chong ki kin pendap ki project ki chong ki ko trai ba ka jing start ka chome kin tray ki kam ki chong ki ba ka jing start ka chome ba ka jing shimpang ka chome kin tray ka kam ka chong ki ko trai ba hadu ba kin job ya ka ba kim shimala baro shika ta ko trai chi sob lai nang pen pau ki jing pen pau ko chome nang ai ki jing shimpang nang pen yo i jingai nang pen shimpang nang pen rangba nang pen sluriki nang pen khlany ki nang pen kopor ki nang pen sle ki nang pen roy ya ka jing tip ya ka jing shimpang ya ka jing start ki ko trai khamtam nang pen roy ka jing ngai apo chong ki ko trai chi sob lai try men ya hashwa jong ki ni ka si komu nong chom ban yale e ka thma ka chong ki banin warra e ka jing job ka jing em ka chong ki ko try ker khuno e way po way ni ka sngi ka snap ka ktin ka chome trying a dwai na ka badagi ba pang ba stom ro ablai ani ka sngi ga dwai ba ka jing pinkhia ka chome kan to ya ka met ka chong ki ka to ka jing pang ka sno ka met ka chong ki da ka perteng u jisu nga be nga shop ka mak e ka jing pang kan me kan ria kan du bor kan hap kan terkong shisendan ka jing pang ne ka met ka chong ki kan da du jat shisendan long bala satno e ka jing pang ka chong ki da ka snam u jisu Christ nadu ablay nadu ki bynta ki ba shapo nadu ka ki bynta ki do gem shapo long bala pen khut no da ka snam u Jesus Christ da ka jing pang nga pen bana ba da ka jing gem snam u Jesus la pen khia ye pi nadu kli adu ka jat ka ta jing khia kran ka ba Jesus Christ kan top ye ka met ka phat ka jong pi nadu da ka ske long pi bala pen khia da ka kerteng ba da ka snam ka Jesus Christ kar khoi ki da ka ske pen khlan lot ki da khat met ki ba tlot ka jong ki ko trai ablay pen khia kran ye ki ko trai pen khia kran yo tu khlai ko trai sai sen un un trai kam biang ko trai pen khia kran ye ka snam ko chung ki pen khia kran ye ki thet ki jaw pen khia kran ye ki do jam shapo pen khia kran yo hat u chung ki yo klong snam yo tor yo rendang u chung ki pen khia kran ye ka shadam pen khia kran ye ka khli ka chung ki ka jabing ka chung ki pen khia kran ye ki khamat ki skor ka shintur ka chung ki pen khia kran na bai twai ye ka met ka chung ki shing ki kti ki kjat ka chung ki ko trai chi sob lai baro shiriniang long bala penkhia da ka bor ba ka snam ka kerteng ka Jesus Christ ka ka jingpang kansar kan hap no kan du no ka jingpang BP shini ka jingpang jaundice ka jingpang gastric ka jingpang TB ka kinu ka jingpang ki baharu kam long bro when shisendan da ka kerteng ka Jesus Christ na ka met chonki da ka kerteng u Jesus nga hukum kan wan ka kamba kumne kan wan ka jingpan khia kan wan ka jingpalat kan wan ka bor ka banau Jesus Christ ka ban tuit ban pinkhia an pen klan lut ye ki khot met ka chonki kumba u Jesus Christ olong ba khia kran kumta kan tap ka jing khia kran ka banau Jesus Christ ka met ka phat ka chonki ko trai penkhia ki bahi nga sem ka chonki ru ablai ki ba pang ki bestom ki don ki henmen ki para ka chonki ki khon ki chuki ki siu prasa kurim ki kimi ki kpa ki khot ju ka yeng ka chuki ba pang ta ki penkhia ki badan hospital ablai penkhia ki badan ha yeng sem ko trai le ki kamba ha ga met ka phat ka chonki ki kurim ki chuki penkhia ma me ko trai Jesus ablai kum ju ro menang te ka yeng ka chonki ko trai
try kta ikit khot juga yeng pen thmai lut ikit khot juga yeng baro ke badon kami ke jing pen thmai thau thmai ga do nun thau thmai ga jing mot thau thmai ga jing im ga chuki ga jing long ga chuki ko try ai ke do nut ka badap de ga jing I blei pendap jing I blei ga do nut ga chuki pendap ga do nut ga chuki de ga jing shapting ya me hi ko try Jesus lai pen sle pen ko bor pen thmai pendap ikit mun sim ko de ga jing start ka jo me ko try tei ka long yeng walam ka jing long ka wei ka jing small tho jing mot ka jing I try Jesus be to ka jing sensar ka jing kan wan ka yeng ka sem to ka jing sok ka jing kan wan ka yeng ka sem ka jong ki but scam lut ikit khot ka yeng baro pen pilot ikit ba kan riang ikit bala ngop suka po pen pino ikit shame kta ikit bakin wan pino oblei kumba kun sarong auria wan pino suka yeng ukpa kum taru kta ikit pen kan mau ikit ka jing bha ka jome pen kan mau ikit ba mela le ka jing im suki bakin wan pino shame hi ko try Jesus oblei ko pa pen kan mau blei ikit ko try Jesus oblei try kta ikit don ko choki bakin wan suka jing kalau mot kit khot ka yeng ka sem baro pen em ikit khot ka yeng pen em ka yeng ga chunki ko try yo kanti ga yeng ga chunki yo kanti lo ikit khot baro ka yeng ba try men pen thmai lo ikit em chunki baro kar khuru ka kam ga jam ga bakit try ni ga sngi ang ai ki ga jing stand bakin kai ga bakit try kan stang ban sei so kan man bha nang ni chakmat kanti ga yo ka kot ka mai ka ji ga chunki ko try pen ruspa pen man bha pen roi pen dap pen biang ma me ga jing kam ga chunki ko try ai jing job iki ai ki ga jing ai ko try hadu bakin ang roi kinang man bha nang ni shakmat ko try Jesus lai roi ai kam ki bom pat yo kam ko try e shame ki jinan kam jong I wei poi hagri ka sni ko try don ki balan hapeng ki jik pen kre ban pedep ik operation na dwa men krkhui ka jing pen kre ko try Jesus lai don ki ba pen kre exam men krkhu ai jing start ai jing job ki the exams ka jong ki don ki ba haban pen kre ki project ablai ai jing job ai jing slore ki ai jing start jing syam phang ki ko try don ki balan hapeng ka kam ka ba ka ba ki haban try ai jing start ai jing syam phang ai ki ka jing la ablai pen pau ki jing pen pau ko cho me kum nu kin try ko try Jesus ablai hikai ki yalam ki yai pa me shwa jo ka kam ka jong ki don ki ba haban shim ka rai ka ba ablai men pen pau ki rai ki ba dei pen pau ki rai ki ba start haki ko try Jesus ablai don ki ba hapeng ka case ka ba ba ka ba ki haban ni ko ai ki ka jing job ai ki ka jing start ai ki ka jing syam phang pen pau ba me ka jing pen pau ka ba try ka ba start ka cho me ko try yai pa me shwa jong ki ban yale ka thma ka jong ki ai jing job ki ko try Jesus ablai pen yeng pat ik ba plot pen sim pen ko bor bi ik ba plot pen sim pen klan bi ik ben sim ka jong ki thau thmai wei pu ko try kar khui ka rut men ka sngi kar khui ki mi ki pa pen klan men sim pen klan jing ai ka jing ko jing ki ai ki kar khui ki rang ba kar khui ka jing em chu ki kar khui ka kam ka chu ki ai kam ki bam pat yo kam pen roi ka kam ka chu ki ai jing ko jing ki ai ki ru rang ba ni ka sngi sumar ki pen man bhai ka jing em chu ki kar khui ki long ki mi ai jing start ki ai jing ai ki long ki mi ni ka sngi ai jing ko jing ki ai ki kar khui ka kam ka chu ki ko try tei ga ying ka chu ki pen bhai ka jing a dei ka chu ki shikurem yo kan ti ki khon ka chu ki ksiu ka chu ki ko try Jesus ablai ki prasa kurem ka chu ki men ki para ka chu ki mi ki pa ka chu ki yo kan ti ablai ko try baro kar khui ki long ki mi ni ka sngi ai jing ai pen ko pen ki kran ni ki long ki bi pen dap jing suk jing kmen ki ko try pen tngen ni ki jing so si ka chu ki ko try kar khui ki khon ki chu ki ni ka sngi yo kan ti ki khon shin rang bat kan thai ko try pen em pen thmai pen ko bor kar khui ki ha ka jing puli ka kam ka ki try ai ki ka lawi ka phnai kham tam men pen yai men pen bai ka jing em chu ki khon sam la ni ka sngi kar khui ki khna ba ki khlong ba badang boi ni kum chu ai ka jing ko jing khia tapi kita jing ko jing khia pen roi pen man bha pen start ki pen long ki khna ret ki ba koi ki ba khia ki ba start ki ba shim phang try kar khu ka jing puli ka chung ki ai ki ka jing ai shi bon ka try sumar ki ne ba sngi pen khia khran ni ki khlong khna ni ka sngi weng no ka jing pang ki shit ka jing pang shit met ka jing jerho ka jing sukpo ka jing su jing tra ka met baro ka jing pang baro ka la weng no ne ka met chu ki khna khlog try ki baret abai try pen koi pen khia khran ni ki kar khu ka exams ka jong ki sumar ki ne ba sngi go try tap ka ying ka jong I wei poi ka ba snap ne ka po tap ka snam ka jume to ka jing don ri ka jume ka long ka ying ka chu ki to ka jing sumar ka jume ka long ki try men ya shwa men ya lam ki men hikai ki try men pen vet men tei ka jing men tei ka ying ka sem ka jong ki try kar khui ki ba kerdu men pendap ka jing kam chu ki bala du nong ha ka yo ka kot ha ka kamai ka ji try men kar khu arsha ka jing yo nong continue ka yo ka kamat ka kot ka chu ki ra eki bakin roi kin man ba kin ruspa kin roi jing kin klan men sim kin dap da ka jing kar khu ka jo men ang ni chakmat ka try Jesus lai ngai ti no I wei poi ki ti ban bori so me
ya lam ki ker khu ki sngi na ai ngo me sngo ke jingduai ba me jubab ke jingduai na ai ngo ba me don ringkat bat ngi na ai jingjob ngi ba me long me nong job me la ya shwa jungi kublai shibon ke kolar ju ke tin ke chume ba ong trai ablai mami me don ha kaliang ke chungi utrai udon ha kaliang ke chungi ngin sa job bat ud ya le ke long shon ke chungi trai ni ai ngo eme bangi me don ha kaliang ke chungi me ni le ke long shon chungi me ai jing job ni ni tip bangi don ha kalenti ju ke jing job kalenti ju ke jing kot jing khia kalenti ju ke jing man ba kalenti ju ke jing ker khu man gi don ya me ha ke jing em chungi kublai shibon me don ringkat bangi me chiet ngi me ie ngi me pediang ngi me map ngi agar Jesus Kristus bernasir tuai. Amen. Amen. Ublen kerkhui fi ni kesni long slur try udah nak liang ke jongpi pin se job. Dekat ju ke jing job ke ba try udah job yu syaitan udah job ya ke pertai. Unai pi ke jing job. Bat udia le ke nang sun jongpi. Bat pi don nak liang ke jong nong job. Pi don nak lenti ke ba blai un ra pi un kentiu pi un penon puram pi un kia pi un thmai pi try belum try uban yai kerku bat yai le ba ke singim ke jongpi nagaliang ke jongpi ya pinang shanya shishu try ya pinang IT shishu ke jingim jongpi try ya choprang wanom give up wanom randin wanom sange wanom ong bangamla ya choprang try pla epi ban le ek Khraw namaru try ulak ban pelong hi ke jingim ke jongpi nang ni shakaman try udon bat pi blen kerku pi nam ta ka puram ke jong Blei. Amen. Amen.